ba chim ít happy ngala thẹ lua o ngam shem boy berkat ken jri jing ít pila pentku meneng kong kirti pi ong yang oda lele ya pi in nyan nom shen kala mentahala marway umat ki jahau o ngam shem boy purkan ken jri jing in nakti jang na pita ki jing kular bangila yakle menta ki shulong le no la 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 mình công kisni pi tang shang hanga la công kasni hen ray menta sha no nanga sha landet nanga pila her